ngap yang so bahasa sistem pada pi hakan ke channel ke jonga lada pisau tenat ya ki video jonga so subscribe pada share ru segi parlok jong pi ha kabaya dai berkajing syapan pra kajing king kabahe Iran ka B1 suspension bridge om syam la ye kijing tip ge patikana kalong kabae ru ban yo yakran ban ki bru jong ka Iran namar kajing khang dam jong ka sarkar ya ka internet kabalakot hadu live pusan sengi kadkum ka report na ki media jongka Iran kilaya thuba prangut ki ruban ba ki balayap pat sispa ngut ki balaman saw ha ka jing syapan pra kana ga jingking ka badang shna hanong ba karaj ka ba om badla ban pendem ha ka tega sengi sipun ki bru ki balawan piknik ha ka tega jingking namar ka tega sengi jongka Noruz holiday pat kensan lawan ke airplane thama jongka US kabala bom arsin ya katege jingking Donald Trump ula ong bagi spy ki baklan por jong kari ke jongi kim padastang ya kajing pencot kaba pura pat kinung elam jong ka sarkar thamai ha Iran kidai ban tip ya ka kaba kidai ban le pat kidai ban le nokloi la ong Donald Trump henrei menteri kambari jong ka Iran arachi ula ong hakapus X bahkan ke jing her thama jong ka US ya ki jaka bajba dalai lai ke Iran kanom pediang pat kanom pendem henry gane ke jingle jongka US kan penhir dor ya ka burom ke jongka arachi haba jubab ya ka jing ong jong Donald Trump ba un penkela ya ke Iran sya ka jung mau ula ong ba hato presiden Donald Trump ula ban penpai yang ka por haga ba om donkas ne umpeniang ha Middle East ki bru jongka Iran kila ban yo penan kam internet tangki to kiba penon kami ka Starlink lengba usah telaj henry gajing penon kami ka Starlink kalong gaba ma haga ba kin ngat haga jing syak set patok arsnem lada ka sarkar Iran kan lam baru gibru gibana Iran kiba yo ban yakran bat ka BBC Persians kilong kiba Persia ya ka sarkar kawai ga kan thai ga ba arposnem ka mana Teran kalapan pau ya kajing saukhia ka bacur ya kajing syak bom no jong kana kajing king ka bahe hakaraj uwe uno Teran ubala arbus nam garta ulaong ngin sasakut hakari jong kajing jot ngasusi banga im ha kana gajug henrei ngam lale ai pat kajing jot jong kana gari kajongi kan sanang jur kat nang mi isngi ban kipor persibun na ginong Iran ki balapla kim juya tia man la kamit nadu balas dang kanega thma kawai ka kan theno Teran ka bala sopus nam garta kalau ong banga snu phla ban nga su khia bha balai bagi bom no ya kanega jingking par kalapan kut de ka ba ong henre ngange bagi don kitau balai bagi le ya kane haba pejiki tolong bor leng bagai internet ngisngu tu syai wapun na kipaj ba nong Iran kiba Persia ya ka jingle jong kanega sarkar thamai hapo Iran henrei kim la le ai namar ka jing sya sensyar don bor hadu bawat ya internet ru lakhang no habro ka wai gari kublai sibun ngin sa syam ha ki wai pan ki video